halor ka jing betha na ka sarkar ba ki skul kin ha ban shim banta ban rat ding khong e ka jing bam jing di ba pen sne ka kwat ka khya kham tam ki khna skul hene ka singi kar phau tre ku jammang 8000 pho ar ka Saint Paul English Medium School Maulas Nai Riboy District kala pennoy ka jing ya rali persha ya ka jing kan rei ka jing gi biri secret haja ka pat ba para khmat ki khulung khna kham tam ka jing mai ki khna skul ka bala ban pen sne ka jing mu jing perkhat ba jing kwat ka jing khya jong ki hakane ka jing ya rali dalam khmat de kinon hikai ringkat ba ka jing ya tre lang ki khna skul la penkut ya ka de kiskit ki jing shat pat ki jing kran na kinon hikai halor ka ni ka phang bat la sakhiru de ki pat ba bat ki nong shong yo ka snong mau las nai ki la pan pisa te chubu habadeng ka jing dok te pila pendun kam no bantin kwai la ne bantit diri kamut pendunai ka to te san ai no ya ki kun chung pila ne something ka la ne shpo tung ka khnang bikin yo ban pendun kam ha ban thit lat la ne thit ro ba te ka ba khadu do ko pan swan ra ang le kala ban wanya lamru sha ka jing ya Say no to tobacco. Say no to tobacco. Say no to tobacco. Whoa, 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 Diri sikat ne uduman, kai ni golden ne uraja, shikar talapan masalah, nila iya kerni shisha.